Village Defence Party haringkat ke Senglong Kemir jang ke Shnong Nongba, Marshallong, Southwest Khas Hills District, hapo ke Jingalam uba wan kit bon lang sangriang bat kokong Anita Lingdo, kilayo ban kem bat kurup ya kibriu ki bawan di bean ya ke kiat bersih, Hashnong Nongba, Marshallong, hakasngi ublei haka atulai terik unai lar arja umriu. Kani ke jingkem ke long hadien bagi nong shong shnong lingba ke bor shnong kila juma ham bat berkhat lupa ban khangla di kinu ki buan di bean ya ki jingdi pen buat ki bakta ya ke imlang salang ki VDP bat ke senglong kemi kila shem ya ke senjam ban kemi ki nong de bat ban kurup ya ka kiat belawan ra ban di bean hapo upot usam jong ke shnong nakaliang uba wan kit bon lang sang riang nong yalam ke VDP bat kokong Anita Lingdo nong yalam ke senglong kemi kila maham juri kinu ki beriu laki badai na po shnong ni ki bana shabar shnong ban wan di kiat bean hapo upot usam jong ka nong ba marshulong ki drok ukinja bat ki wei pat ki jingdi pen buat ki balong ban kta ya ka jingshong suk shong san bat ka bha kamiat jong ka shnong kila pen pauru bala dalap ya kinu ki bale ya kini ki kambian ka bor shnong kan shim ya ki senjam ki bating e ban pen shitom ya ki katkum ki kendon bat ki rai jong ka shnong nong ba marshilong hakini ka jingja ka VDP bat ka senglong kami kila the no ka kiat ka balayo kurup na kinong di ha ka te hi ka janmit kum ka dak ban persha ya ka jingdi bean ya ki jingdi pen buat bat ban yada ya ka shnong na ki kam ki bala ban pen chulor ya ka imlang salang Ana sa chân chân sang Là ngầu mình biết à. Toh, yang nak. Tapi amat. Ni mama. ni dia lah. Ya lah. Selir. Ba kajing kentu nak senong ru umde tangi kiat kentup bat kiat pareng umde tang kiat kasi bat kiwe kijing di pen bu ai ru ngimsha bat wandi hapo senong hapo put usam juga senong nong ba masilong namar ba sin ba ngitip lane don kino ki ba wandi adangi kum ka senong ngilap nginle kat ngin penstom kat kum ka an umde tangi ka kiat rena du drok bat kiwe kijing di ba pen bu ai tetang kine ketin muknyat kublai sibon